Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila urban chukol hau number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan ka Federation of Rewar mi ngi local darbar ha ka santrik unaitung arajar arphulai kala IT daka jing tho ha menteri katana social welfare jong ka sarkar jilla ba polling do ban pin pau ya ka jing ngau khia halor jing pin bana jong ka sarkar jilla ba ka thain Rewar mi ngi kala pau kum ka wei ne ki ktem khai drugs ha ka jilla na kaliang jong Federation haga jeng krem kala pathai khubor kala ajing mud ya ka sarkar ban aibor ha ki darbar shnong ki seng samla ki seng longkmi bakin petngor ya ka shnong ka thau da ka bathau ya ka village task force committee ringkat ka jinga trelang bat ka office civil subdivision block development officer bat ki bor pulen bat nalor kata ban pelong ya ka jinga lang pat ba ban penshai sha ki khna school bat ha ki yau ki hat man la kapor halor ka jing shirkhei jong drugs Tiga jingwan ke jingendo ke jongi ya iba polling do ibadi menteri katalap social welfare jong ka sarkar jilla nakaliang ka Federation of Rewar mengi local darbar hadin bangila yo ya ketuka ka jingkran nakaliang yam nei nakaliang I minister jong ka sarkar jongi iba polling do haka artarik bunai jun haka ba yong ba ka penusla ka dai ka wai ne preng ka hotspot ka ba kenrai kinong di drugs bat kinong khai tenagaliang jongi ki kenhun jong kinong yalam ha ki shnong ha ki raj paper jong ka thain Rewar penusla berwai daga jing sukhia bat snokit kli yala ka jong ka tong ka thain Rewar niwan ban kendu ya I minister jong ka ni ka sarkar MDA ka pamanta office trikam ka jong I ban pan ka jing shai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu ka ba kilap nakaliang ka police department ban nakaliang ka sarkar ya ka jingdon jong kinong di drugs bat kinong khayi hak ni ka thain Rewar ka jongi tenagaliang jongi hadin bangilaya kendu ya iba polling do ibadi minister jong ka tanat social welfare department ila ben batai ila ai rugini kikot ila batai ba kala donteng ka jing ka case apa pun sla ka jing kem drugs ha bena house nam uba house nam arjar arpuat tenagaliang ge jongi pat ngiso kondit ba hadin bangalaya pun ya ka police department hadin bangilaya kerana policeman yang ipat judon ka case habide bat ka jing kem drugs andang ilaya syong menta badi minister ngioi baka jon ka deka jingkam yaki nong khai drugs lani kinong di drugs hapo ka thain penusla hau benai Oktober hau snam arajar poa tenagaliang jungi ka Federation of Rewar mengi local darbar niwan daga mesim masokia balese ila ai ru ka jingmot habidi badi minister jong ka social welfare iba polling do sautli ki pon ila ai naga banta ban aibor no yaki shnong bat yaki seng samla ki senglong kubi ban pet ngor lang habidei bat ka sukasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka citrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jumut ha I minister jongi habidei bat ka ni ka memorandum ka bangilai kendu banda ka sngi bat nang ta susu ka baar ka long ban penlong ya ka jingala pat ba man laki shinong ki school ki yo nang ban pensu thu ik pat ba ka jingkta ya uni ukenja jingdi upama nakabanta ki samla ki jongi kumong pi papa open usla bon ki samla ki ba ki wan nakalo yang osam ka baduk dela de jia ba shakta huni drugs kan de ki jingma ga bakrau ya ka tan Rewar ka jongi na mar ba drugs i utip ba dei tang ba ong ba ki di nrei upen maroi ka imlang salang nang ta ngi iba si sen bala kan rei drugs ka jingma ka suk kasan ka shong suk ka shong singan ro kalawan ra ka jingma habide bat ka thi ka than Rewar ka jungi nang tangila ngila ajimur ye minister jungi bong banbu ya katalasi ya ki kali man kapor daki briu joka ai ka bomot bandon ke checking ladadon kata ka jingi hier kini kinong khai drugs lani kinong supply namar ko boong ba kata ka than jungi ke ka access point mo ka jaka ka rung kami lingba ka Bangladesh tengi ko aba lingba ka ni ka jing ngisutu baka
dei ka jakaya ban le chapok Bangladesh ban penhiar yo mau le ni kita ki export import ikwa bakan don ka checking yo le si yo don man ki bru ki bakhayi lingba chapok Bangladesh ki shualenti na ka thang ke jungi dingi ke paru ya minister ba inbu ya ka talasi ya ki kali ban check ya ki barung bami hang dia pok ka thang reward ke jungi bat ka basau ngi kwa ru ban bu ya tools nomor free la don kinu ki jinglap haki shnong lane haki jaka ikwa ban don nomor khnang bakin pentip immediately le wood kin pentip syaka police department le ne syaka nu ka babu yang ni nomor bangila bandai khnang ba inyo ya ka jing ya trilang bat kata ka jing wanra ru ya ka jing ya banyo kem lane banyo ya kata ka jing wanra banya panong nok mino ban don ka jing kem ya ki dikibru ki ba lada de ki badi lada de ki ba penon kam lada de ki ba khayi inyo ban petibu bot cheki bor jang ka an lane syaka sarkar kita ke di mat ki ba nagalang ka federation iwan american do ya minister jongi hakan di kapor hakan di kasih ke pemerintahan nak jing sukhya namar ba kane kadai ke jing ma yangi ka thanjuwat namar hagi ni ki singing yu i ba nagalang ka sura ka penbena tingi so kendit kibun ki samla jongi ki so kendit ba kumno ka penusla ka dei ka waina peding ka hotspot ka ba don kinong di drugs kinong hi drugs iyo i batang haki benta jong ka social re benta ka susi balong ba ka penusla jong iro ka dei ka waina peding ka bala don po ka list jong ka sarkar khamta me haga jing dei ban khayi yo drugs bat ke jing di jong ki samla kata ka dei ka mat ka bana kaleng jong i wani kendu ya minister ba polling do office tri kam betul pun isukali hatula judon am ka jingkem ya kinong di drugs bat kinong hi drugs apa ka penusla Rina keleng ka police department ka ong ngimpat don. Tena keleng jong ele se hagi ni gisngin sa ikendu ya ka police department ban ya trailang ban wengi gini gijinga. Klam da ben lan klam da control ndri ban trailang ban wengi gini gijinga kham ta me ya kisam la ke jongi ki ba le se ki basdang ban kerni ki ban ngop hagi ni gijing di ki ba pen ma ya ki imlang kasalang kata ga digowi. Nong de komba yo i hagi ni kani ka kod ila yangi te ka shinong claim mention ndre ka police case apa penusla ka don lengba ka jing syakam lightly ki case apa penusla police division penusla police station ha ka banai Oktober asna marjat ko tingi yo i tingi empat yo ban puli bahagi di report dengan try ki sinong ki mention betang ya ka police case badi apa penusla police station tang kita inai jumut tena kaliang mai ong ngin saya don ke jia trilang telese haki ni ki khendiat singi khendiat banai ki khendiat tayo insa don ru ka jia kendu bari director habidai bat kenika department nang bangin la ban thau ya gilat kelti kumno banwan ra ya kata kasingan bat kham tam bat tel lakam ya ka jing sapriang bat kenyang jing mi jung gini kinong drugs bat kinong khayin drugs sapo ka thain penusla ka jung kita